Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kinong rep ki bapenmi ya ki Johor batung hi ha barok kawai ke Jela Meghalaya hapok ke jingpet jingkmi jong ke Hill Farmers Union ha ke arpu artrik urisau arjar arpo kila kerpat ya ke sorkar Jela bahkan penkelano kum ke yau delang ya ke mala ke basyalor jong ke parking lot ke muda kenang bahkan pensuk ya kinong rep habaya keren bat ki katto kat nengut kinong rep kila ong bakane ke jaka nalor bakalong ke bakelut kalong ru ke jaka kabaki nongrep ki siu dunaru ya ka khajna bat ka khampen suk ye ki nongrep ba wan kit ye ki Johor namar baki kali ki suk ban wan penhap hadu kene ka jaka bala penlong yau kilo ongru ka ba kham sngo tenat kalong namar bala sha tang ye ki khasi ban shong de jingde hakane ka jaka klem da ailat pat ye ki wai ki jaj ban reu ban ye kersum lang hakane ka yau bala ai jingbin da ki bor Sinshar district ban penlong shipor kum ka yau delang namar ka jingdon jong ka khlam jingpang corona ha ka Jela barok kawai ngasngu ba kine kinong kene yau kilong ki start bah batnya kene ka yau penong kene ka yau play kene ka yau ngi yang ngi kinong kendong ki play ya kelat kelenti ngi kinong kendong ban belah kene ka yau ban rung sya katai ka yau tham jumlong ngi syam jejar ngi kinong kendong ban ai daju bat ban seu bai yau ban seu ngi bun cinglut namar ngi kinong kendong ngi cengai pelat ka babuk mar te ngi seu suk hakne ka yau bat ngi kwa wakne ka yau kan nek sa hangne ka yau bat ngi kinong kendong ngi kwa ban long bet kene ka yau hangne bangi wan bet man kesi wan di ne satai ngalai lek ar ta yau ne ar banai ne ka ngalai satai ngap lut nga san wajar tang ar ta yau kala lut nak bisa jangan mar ngap seu bai dai ang ta bat ja sakamar namar ba khamnye ka yau Shane pada ngawan shane ngawan direct nakali hangne ngabu mar hangne lalaj badaju lalaj ka baija kemaru dadu nong ru dai bam ladi bam ka yau dada bam ka yau ngayo nong da bam ka yau ngadu nong tang bahane ka biang bai ka yau kriya ne ka jaka ngas si nga ban song stay ngam lej re tel daki kriya ne ka jaka ngamuan syura shane namar ngakwa ban nek bersak kene ke yong ne ban sup ban di jingdi ngi ki boy teh tam snem la im harap maka kada sibun ne kendu di jing ka ba mensuah ka ba ngai dang di sithi sya ka yo du ba mentang anda la yo ya ne ka yo sngo ka yo ka dei ka ne ka yo ka ba ada yo sya ka jing im te ngalat lut ke barok ki baiket ngalut duna ke kebai songyoro ngamdon ke sibur ki jinglut ki ba ngasem kaduna ni te ngasmu bendut ba yani ke yo bakan jakno ngakwa bakan nek kersa ni ke yo ba kara yo ru kolong ke bebiang ba ka bakelut ba ngasngu ba ni ke yo kadai ke yo ke ba hatam mata jungi kinong red ba internet masa kene ke yo nomor setai si yudo kejing khamnge jong kata ke yudo kapan long ki marep jong i bikin taddo ha kejing khamnge jong ke yo kama kedon tang hentiat i kembakala bun nah ta kada misim jing e ba nadang yo ke yo ka bakelut kum kan ni nada ki bun kana kono ki kamaru ndre kedua ka bit ke biang yo kedua ka bit ke biang nah ta kada karpa de kesorka ba kanyarap len nang tajum ngarep bang penek pensai kan ke yo kenang bengin im paham indi ngelak ro bekersian ya kerep karyang jungi senong maka jungi ta bon phi bai rap jajur ki balai bijak ni rap lot te ngi ba wandi sia ni sia yo te don sisngi wandi tersu sisngi wandi sumkan sisngi wandi entah terter ki jajur entah kat bangirap ni wandi entah ada kabor yang ka ka pekan riak biang nyi kan ke jing suk ta gadai kabor yang ka de ka ba malah kan kampet ke nyi kam sutu ke nyi nong rep kom nong nyi jenjar ba kom no bukan pelat ni jing jenjar nada kabor sorkar kadon sya ta kabor ban pej lem nyi kum nong rep hidup ki suk ki kup sileng kan sem sileng kadin penek ke nyi
thiết cái ma tụi nó rep lang thiết thìวันya di lang hang ne teng ai lang teng ya di tentang kat kum ka penyat ka inspong indian thì kum tai tet ya man tai te longa penyat tang sing ban khang ya ka yo mulong ni don la ka jong ka belang ya di trei ta la ka jong kam ke jam te ya dian bala wan kan ka lockdown la du ka por te ngi ngamla klemda ai ngu ya ka health family union hang tu ka por mas khang ya yo mulong ka mi sakamat ban ya kren yo minister cak sung kinong rep bak pai bantai doling do te namta I orban minister I ba hamlet doling te ringkat bat ki officer nak liang ka DC ki magistrate long ki bagila ailat I kinong rep bopli mo ha jing bom ton kam don jam na lor baki de ki barep ariang long ya ban put ki jur ki jap ki ai kan ka caka karpang hari ka basusi pat bahak tu ka por nak liang jong kita ki CM jong ki hima kim sum la sim khia ban pek ya ka jing jong ki pai ba nong rep dan rei ka ka baja menin kasi kalong hak dak kum tu long ba bapli ki nong rep ki wara yu juru jep teng la supha I kali serum sandeng hadu ka pen klumari ki nong thiet la pen klumari ki nong de sanokin lek sanokin ra yu mar ki joki bapli nong kendong lawan long isah ka umdum ken hajing sya kat kani ka kam mo la de ban ai da ka jing tho la ne ai kan jan notice la ne perta di te imat kumbaya perta kini ki hills pemain nion bodon hang ne ya long kenang bakal long kan suk ken inong dino ti kanum sap ai ken namar bangin wan pelut sngi pelut ya hang ne re ka bakendit ka sulong la long ba suan le hak dak te long ka mat jing ken yang duk suk baka mai stengkar kan ini yo balayat na du ka por lockdown mo kenturu ya ka sarkar bakam de ban ino ben yang te namar ba nakaliang jong ki minister kam hablet doling hang ne ki bun ki banalai mer sudah kan dapat nga kan lek satur lai mer nang konsumsi long benang tren sistem sukin na sarkar namar ka konsumsi jong ki baduk basuk na ka snong jong kin em ngi buan nong roy rung em ngi tre lang ken hang ne long knang bakan ni kayo bat ngi dawaru ya ka sarkar ba kam de bandon yu salan tang te hang ne rung ra ki ta kayo salan da ka sarkar knang bang irung em kayo ro kan em kayo giri hundai ro kan em kayo giri thumai ro kan em namar kat kum ka jingai ka jup ka pateng menta namar nga iyang ne ki don ki khun samla ki ba hadien bakil apep ki school bomlong school ki wan mani khayi ki wan mani train kat ban iyang ne ngai kasngan kayo ka jaka iyang kali ka biang ki nong penya ki don kat bat kading ka jaka ru ka bangi bot ya kata ka jing patha ka sarkar kita protokol bangi deng mas pini ning long kemi nga bakran ifilesi kamla man sai nga penhiar kendiat tenre kini kilong kimi ki bidon hang ne na school ki bomdon yu ki wan hang ne ban sedang lagi jong ki kijat mo ki bong rela ka kersan ski minister ki babat in charge repair kum ki badi pe ya kan ki tanyong rep long wara ya kita ki nong tit salan hang ne ru kenang ba kan ni kayo ru kan em kateru kan em kenang bang inumi yabja namar kan li kayo tang nang kerpang tang mata ki khasi we ru har pinum lapang ne Kadang kadang kayo ka bang hamsu tenat bat ka sarkar kani thampai phang bat nang ne kayo ko long kayo ba banginong kadi kayo jong kari khasi bat ka jai beriu kulai sibut kuma kani ka lockdown ngawanang ne nganang ban bela te kumanta kin ong man sukhang kansan ate banginom la man yo kam suwi hang te po yung mulong ta kala biang ka jakai hiwe mo kumngi kido thamai kan khangin ne chai nei ni kerpat ka sarkar bakanum khang kan ai jaka yangi kan ai jaka kan perkhat yangi kumangi ki youtube ha ingin len ila anang ban yeng pe halo ka jing khoi ka jing suba ka jing penya ka jing ikalong biang ba ten ne tingi kerpat kan ba ka sarkar kan perkhat bahan da ka jong ni ro ni kum kinong de kinong thiet mong ni kwa ka makan ne kan ka jaka bangin yo kata kalat te bangin yeng halo ki kejat ki ti lo jong bangin nang man bela mo da ka khang na ningin lit yang sa ai ngim dan lat te sewai nang ngikir pat kanya ka sarkar bahkan sengulem yangi nama balik kandak ngindale cite sayo kalau long kamnya plan abak keren sisa ya social distance ko hang ni ka de best sisa nama hang ni kalong social distance ba te abak kumta kumane ka pandemic kan no kala yarap ingi kan ka lockdown sau banai lenter kala yarap ingi sisa ni long ni sengungu sisa ya kan mo kumi kan ka sengro ka bapmi kan ka lat ingi te mentakan ong khang no ni mana singi dap da ka jing khiaman siman wanai yo ka khang yo kala khang ni mare nang step balik ngiting yo kala khang ndrei ngi ai ngok si saya boleh bau dang ai kalat ngi mengin ngin yo ban bela ban emo nang kadang ngakar pat ke sarkar bahkan perkhalang nam tajung iru oman perkhatang ta kayo mensuat ya mo kadang dan ta kayo ngim dan jaka ja ngitang le tomulong ngila sabe nama kala don jaka lupai gi we menta ya ban perkhalang ngi kiru thamai ke ngin le he ya ban perkhalang so ban khai kan jaka perkhalang ngi he ngin le ada kala khang kan ngin sang thamai sa he nang kadaw kan ngikir pat saya ke sarkar bahkan perkhat lang kan pait lang kumnu ban perkhat mo ikum maka perkhat siya nam ta kita kinong rap kan perkhat lang ngi kinong de dong the dong ngin le chai mo tanga ngapan pau jing som ya ta jong pelong ya kini kayo nado bala sedang ke lockdown
kabangina sedang ban chimti kini ka yau ngiyo i shisha kata ka jing toy ka babun belai ha upara nang rap bunyi de jongi te hadin ba lawan ban pinbena da usim bat kibrio jong usim kumju kilawan ban ai kubor shagni ka yau ka jongi ban pli no kata ka yau hatham yo monong te hadin kata ka sni ngiyo i shisni masnda ban pinbena kumtu kani ka yau ka pinja jar te kalong ke ikai kaba kemen ladangi perkhat hakawi kalyang Henry habang ilet ban jigo ban pet ya kate kayo hatam yo molong nyo i bakalalong kaba khapnya hadu kata-kata tena kalyang ka jongi kum ka health farmer union idkhot jong ka health farmer union ni kirshan ni kasur jong upat ba da kabang inong ba lada kalong ni kerpat sa sarkar ni keren cikibor ba halor bangin la ban penne permanent ya kenika yo khnang ba uduk usuk unong rap ujongi unang kham im kenang bakani ka jela ka jongi kanang kiu na kawi kapor si kawi pat kham kinong rap namar ka hagajing sya khnyan kinong rap ka babun kilyang tena kalyang ka jongi ngin kershan bet ya kasur jong pat ba ban penne permanent ya kani ka yo khublei shibo